Aingo yu blenga kwa ban pedang sabai pi ki polo pa ki samla sha ga nika teu jing dwai arja arfly jung ki samla halo ga nika mar pedang love is a verb la nika jing e ka ka verb nga skok man ban pli ya ga nika teu jing dwai da ka khubor ka baning kong man e ka long ban khendo lodon we us aim u barus pa us aim u ba don bor bla sho jing e ya ka we ga brio ka baduk ka nong rap na ga we ga snong ga boret hapo ka hima ka jo u Latip Yunus im kumus im basbun reus im bakhor bala ban penpo yau nu brio bom yam jur badu Henry kan jing e nakamta kan kan thai kala plong ya urius em ba un pen khi em biang ya ka don breu ane ka men sem breu hapo jong kum taw la prakhat un walam ya kan thai ka yings em pen riam ikar ki jan ki barem dor ki jan ki etnat bat ki jing dang ki bakor dor mano ban kan tai ya kata urius em wala prakhat halde ba kata kan plong ika ban sku kende ka men sem bat ba kan pedang ki jing terwaju henry pusan halade hatu da ka balai komta kan iju hatu da ka penbor kan iju kum taw prakhat ya ka plan ka ba ar bo unde se ka snong jaka shong hau ko lai bla penriam itnat bat phong yi ka jan kup sem man lej ban pen i ka buram ka ju le se kan pen yaka da ka ba yo i ka buram ju sem henu la prakhat biang hade hatu da ka bale kum ta kan iju kum taw la prakhat ya ka plan ka ba lai ha ka ni ka sin shimla lej ban kentiu yaka se ka buram ban penpo yaka da ka pen i ka buram ka ju henry legit ban lej se ka jaka ba ka shong ban no way ne pdeng jong ka bat hang ni long ba u em ri no ya ka khat ya ka buram ka ju da ka bariam ya ka jing riam kum way ni ki nong krong bat hang ni ba pen ya rangkat ya la di bat ka kerdan jong ka khnang ba un yo ka jing e ka jong ka kani ka jing e thu khna ka pen i ya ka jing shisha ka ba kraw ba ka jing e ka walam ya ka jing khendu upol kren Badon weus im, oba kam kraw ban yu news im, oba don yaga juk kajing e, joka jing kendu, yaga bala kren haka shiti ar korin prakandai na marpile thu yaga jing ai u Jesus Christ oba try jungi ba la u long oba rispa penman ula wan man long oba duk nakam ta jong pi knang ban perispa ya pi da kata ga jing duk jong u dan shibun bangi kran spang ka jing tu khana jong ka jing e ka jing kendu jong news em bu nong pen em hendeng ni kran art li ka jing shisha ka bani kong ulong em oba rispa hadu kat no ka jing kraw ka spa jong u lani hadu kat no long rispa ka Forbes magazine ka ba penmi manus nam ya ka list jong ki bri ka rispa hashtilub ka prathai house nam 8000 ar ka pen i ba hadu 8000 rispa rupapra Kidan ki billionaires ha ka prathai la da khen kulum ya ka spa joki kalong hadu khat $7 trillion la ne khat wait liki not hadien khat R.9 but over spa tam na kini ru Elon Musk utrai jong ka Tesla car brand ka spa jo kalong hadu R spa khat khandai $1 billion ude no thau jong ka SpaceX the aerospace company kino ki bri ki bakwa banlej shiki pat ki met peneng kum shi Mars la ne ubanai Kila ban lej lingba jong ka aerospace company but uladeru founder jong ka PayPal but ulathitru ya ka Twitter wala da Elon Musk long ubrus pa tam ka parthai ude na America lani Mukesh Ambani ude nagari India ngimla ban yenu jor ya ka spa ka jong ki bat ka spa ka jong news im jong ka peneng ba ka khndo utrai bolong nong thau nong pelong ka Bible ko ong ha ki sam arpsau iwei ka khndo ka long ka jong try bar ka jingdap jong ka perthai bar ki ba shong haka nang tangila ban pej kolosai ka long ka baning kong khan rio ko ong na ba ula thau ye e baro ha ki beneng bar ka khndo bar ki ki bala ban yo i bar ki ki bomla ban yo i la ki khet la ni ki hima la ni ki jing sansha la ni ki bor ye ki baro ken ula thau da u bat ya u pej ki spa tli ki galaxy ki billion bar ki klor bar ki met beneng ki jing thau baro hagari ka berthai ki lum ki wa ki duriau bar ki jing thau be em bar khoi ki pen pau ya ka bor ba ka spa ka jong blai de na mar ka ni ka dau ba ki angel hage kitab jing pen pau ka nong ka basan ka khat ka ba khat ar ka ong ba ki la perta ha ba ki mani yu ta us im ja ka beneng bo long ba dei u tau khun nang brot yau ba penyap ban yo pedang ya ka bor ba ya ka jing kan spa ba ya ka jing start ba ya ka jing la ba ya ka jing pendon buram ba ya ka buram ba ya ka jing kerhu Te polong nyemla ban yoni jori ka spa jung priyo bar ka spa ka jung play kalong ka pakraw hadu kata-kata ba ka khmat kampala ban yo i bar ka jingmut kampala ban kot ban champang ka jing shisha ka ba ar ban nya pe kalong nis im tang bolong bar spa de lo klalong baduk house nam arjar khat nyau ka Australian NGO Fund for Peace klashna ya ka list jung ki shispa ngut ki priyo ki baduk tam hak perthai ibawan ningkong na kita ki baduk ide meri mayuk i
the Sudan refugee ini dan san ki khun ini rukan thai la shutam khat bayo e ka jingbam man pandap yala de bar ki khun bawan baal de u Beliau dan Nepal dan South Sudan kerta Uprem Bahadur Lama uni udan koi kriya ukit yaki mau bat kanong kebuyo hakasising kalong kumbalai spa tengka wahabat pendap iki jenon kam jong san ki khun berkatengah ke jo sa hapok kowe ke jing trap baro budan kalong ki jan kup ban phong shisen phong nang ta ka bajekti hau bat ka kriya bungkit iki mau haba perkhat ika jing thukna jong ki briu ki baduk kat no shisha ka pan pang do not hande ka jing kli kalong hadu kat no ka jing duk kalong utaus em balawan sikini ka perthai ha ka shiti ki chungpo ki philpi kalong ka baar ka khot ka basan du pra uong tuyo ya ka ni ka jingmot happy ka balong ru hau chris uba habu long hakadur ke jublay shim la nyeu ya ka ban bat ban yalong marangkat badu blay hande ula pen sudah yaldi ula shim ya ka dur marau habu jelong ha ka jing stream ki briu te haba la shim yu ha rukom kum briu ula le rit yaldi habu la jelong uba kongu wat hadu ka jing yap hoot ka jing yap ka ding phna ken Unius em uba thau ki beneng bar ki khanda uba bat ki billions ki mer beneng hakikti ki ju Unius em ula wan chikin ka pertai man klalong uba duk Unius em ula ino e ka jing suk ka ju ka beneng bala khayu hasem ji ki mrat bathia shingwa Bethlehem Unius em ula ino ya ka burom hake ba ki angel ki juwan ban mani bat pendan burom yu bar ula wan chikin ka pertai ka badum ka bakriat utaw ba ju yat ya ki surok ser banela ula wan ban yat ki surok ba pumpum hake ka pertai utaw em uba dap kerhai ula wan ban long baduk usngut hu eka jing than bat eka jing kerdu ulawan na kalong ying ka baduk ki kmi ki jong ukim la bar knya aingu ban wan ra di kimrat ki lawan ra tang leki art leki khun paro ha ka por ba ki perkentang yo Jesus Christ shau blai kani ka padi hadu kan no ki long ki baduk utaus im ulaya pli ya ka khat da ka ding phna ulaya pli ya ka pansnyat ka buram da ka pansnyat sha ti pali udus im u haban pelong hadu kat kani ka jing khandu hatu ka de ka jing e hoi ke de ka jing e ha ka gospel yohanes kalong ka ba khat san khat lai ka ong omdon ubadon ka jing e ka ba kraw ya ka ni bo wei wa ti no la ka jong ka jing em na kam ta ki lok jo u Jesus em jo ka beneng us em u berispa la kala long baduk da ka ba khendu ya la ka jong ka jing em nga aingu ba ka jing khendu ka jong Jesus Christ ka jing kala duk ka jong Jesus Christ kala penerspa ka jing em jong phi ba jonga ka jing kali kalong ngin le kum nu ka jing et kata ka jubab ka ba biang e kalong mangen IT la ka jong ka jing em da ka jing khendu kum ka da ka jong ka jing et ken mau ba ka jing et ka walam ya ka jing khendu phi de long bala gloy ban khendu lut nam ta Jesus Christ ba IT kita shau Jesus upol wa khen syndrome lo ki ek bar khoi namar ba u e u Jesus Christ na kam ta u Jesus Christ khna bo yo u Jesus Christ ken mau unius em jo ka beneng bo rispa ubala klalong baduk ban penuspa ya phi bat yanga u khot ya phi hagri ka por ba phin IT ya la ka jong ka jing em ba phin e ye u kumba ula e ya phi ne ka jing kli kalong ha to phi e ye u hagri ka por ka khot ya phi ba phin pendam ki kli ha ka jing duai rangkat ba nga kuble shi bon try ba mi e yangi wala da ngim la ban e ya me kumba mi e yangi ya rap ngi try ka por ban yo i ya ka jing e ka ba me la sha la ka ding na calvary kuble shi bon try ba me thu yangi ring ba ka ding na ba ngilong ki ba kordor how trying la ram bon sin rei me e yangi de ka jing e ka bom jukot kuble shi bon try ni ply e ka pop jingi hakma jong me hak ne ka por na map yangi try sat ngi ka snam ju Jesus Christ pediang yangi kum bangilom ba ya rap yangi bangila ban e ya me kum me e yangi bangila ban khendu la ka jong ka jing em na kam ta jong me hak ka kerte u Jesus ngadwai amen